Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Ka Meghalaya Cycling Association kan Pynlong ya ka Jingïakop nya cycle balatip kum ka cross country race hakakat pratarik mentau benai haklau malki. Ka jingtmu jong kane kalong bansai ya ki kena ki ba kensai ki ban mikmat ya ke jela sya ka Jingïakop ki ban longshan syabar jela. Hakane ka Jingïakop en kentup ya ki kerdan Oslo kata ka elite junior but women. Nakaliang ka senjuk kala penkreru ya ki kusnam pisa nakbenta kinong job. Dari Presiden jongka Meghalaya Cycling Association pengen wan mentah sipi ni kuat tim sipi bangi don ka race jongi ke bangi ong kata ka cross country race lakat pratrik jong mentau nai hang tei pok khau malki tengi kuat ban pentip sipi bangi kuat bangi khat ba ya barok khai competition rang gi khna gi khlung banwan ban participate lang bangi akan ni kesengi margani ari kum talat ya barok mli tani ni talat kum ya barok ban ya sibentalang ban ya participate in cycling te kani kadai ka kasin ka ba harin kani ka kedipi kani ka pandemic kani ka yu ngidang yo kani sin ka ba ar bang yo man panlong kani ka yu but dang shen hi ngidang yo ban phai kidin ka to kani khna ban le represent ya ka state jongi sha national shati shapo pune te ngi ba kadon ka sub kadon ka potential mo te mentang ikwa ban kring sa mana kani ngi yo ban yelam tak ka to kan din national son Nongbah ban mentang ikwa ban kring shu te kadau ikhat na barok pui Meghalaya na keleng ki district baro kenang ba kitu ki ba don ka sub in wan shakmat min yo ban jet iki kenang ba lasham snam in khampa yo ban pha ka tim ka ba kham he ka chiti support national sro nomar ba ka jingpet jonga bangawan sithi mengani ba yele national event te na pet bakini khna jongi de ki don chata ka sub ki don ka talent wala ni pat experience kini ka first time bangile yele enre ni poy ka ta first second position dengi poy fourth position fifth position seventh position ila man poy ta ka thong te kani ka XC MTB mountain bike dei ka bagi mun ni perlong ajing sya ka kamyo kabu ka kambyang bhayangi ki pa na ka than dulu nomor bangi sipo Meghalaya lani sipo Himachal sipo yude ni don kini kilom de ni kham sup pha bania practice bania compete te ki khana ajing ki don chance 100% ko bo ngi bayan madio 100% ya state de country what agini ki international stage okay kumangi yu iba kawai kadai kata ka hindi iha wat hasar shalong rumenta ki lapon pa kinong nya cycle but kawai na kitaw kadai ba langba kanai ka pandemic ka bawan na kanai bon ki breu ki lalong health conscious man suong no te kadai kata ba klasi mi dikan zaman ong ban nya cycle ka ba ar kadai hot kata ba pan ong ban pun kum gajing khap nya hasar shalong ban let nang ni staru teng mo war basim tak sanil teng pi hap daki kenta te lada kalong talong ikwa ban promote cycling hatar komba min ikwa bakin long kum lagi mla ban nya jangai ru tak ali sang hajan dekila ban let datang di cycle kan penduna dia ka ya ni ka pollution kumbangi ong kila baru ya la jong ru ki benefit hal yang ka khia te ki dengi khat ya kita ki jing mentoi lagi ki long ki popon te kata kadau kani kamlong tang ka event namenta ki balanya bat ki ba yu kan long ruban ai ben siep ya itu ki ban wan jengok aku tu basngi long let's say ki don ngoi tai kiat ki kwa ban nya andre long teng dei kum nakini ki event kum ne yo men sim shu bat kin makiru kin sim ta ka long bat ni nya cycle lang te kalong lang bat ka ban kin teuru ya ki badon sap aga chu kapor ban ai men sim ru ki tu ki kwa ban let's say hadin habot ki kwa sim ya kan ka sport le ya as a kata ka means of transport ru mangi ong ma nomor ba nakaleng jongka klub nilai persyang ban ni perkhat ba next year indon sa kata ka national open ke bangin khot lang baro khai ki club nomor khat jong India kini wan ki compete au January ni perlong bengai kata event ru kini khana jongi ki basim mentah hang ni ki bajop mentah ka sin ni kila ban participate na ka state ni ni ai la ki bakin kene ka convert yang fee khap na Meghalaya Cycling Association menchua ka Shillong cycling tementang ila ai ka Meghalaya Cycling Association nilai don mentang ila ayu ber ka meso iru kan ke elite kemudian gini ki bakat news nem channel kat hastem channel kat hastem channel tinggi don gini ki junior ki bahapo kat news nem ni tinggi don baga women female category dan lain tadi category female dan age kategori nam hem ngim ai open be female de terkoi de bagi price ki price yang mentang in ada cash price bagi certificate bagi medals overall cash price long 10,000 in certified category